Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briu nyotar. Haduk shi kan tatam ha Boston ka France ka Lapau bakalajan Syarem. U Yasin, Bonu, u nang apkol jang ka Morocco, u lakhang ya ka jingkhang Banjob. Ka wei pa ka wei ka jingher Persya jang ka France, ka ikumba, ka kutang da u nang apkol jang ka Morocco, u bayeng ha kalenti, ka bau Kylian Mbappe, u la like no wat ya ka penalty ka bau la shoot. Nang ta kumba kila ju le bon sin haki lightly ke jingel kai perthai baladap ka France kala shem sa ka weipat ka jingjong ka jingel kai ka bapla jong Mbappe haka kenta kala penki ka jingya khun Persya jong ka Morocco haka ba Usman Dembele u player jong ka Paris Saint-Germain PSG un penkiu Arsha ka jingjob hadin nreu minute da ka bapha ya kinong yela kai jong Didier Deschamps bandrung sha ka semi final ka ba lai lenter jong ka FIFA World Cup da ka jingjab ka ba crowd da ar la not goal ka France kala pendep da ka ba persyang ban thep goal ar phausin kala yo ban thep ya ka goal ka ba light lengba u Lucas Digne u player jong ka Aston Villa FC kala yo Mbappe u player jong ka Real Madrid club football bala syak kentaj na ka jaka bat kala penbor ya u Bonu ban yada hadin ki jingada katba ka Morocco kam shim la tenju bha yo Mike Magnan hadu ka minute ka ba prapulai ha ka ba khaddu u Azidin u nahi u la thep ka kol ka bala sha pen sange no ha u no ap kol jang ka France u bala kai na AC Milan kala dan ka jingken ja ka ba lengkot ha kleng ki nong kersan jang ka France ha ba Mbappe u la lech chamadan shoban sha pen kala ha ka minute ka ba nyapunyo ndeu kapten u la ya no klem kanu ka jing sngosi ka ba la ban yo I da ka ba ra e boro atli kikti ban ithu yaki pajba kat baudang ya chakaben kapapen I bakam dan AA ka ban khuslai hashwa ka jingla kai semi final ha ka sni ba ar ha Arlington Persya ka Spain ni ka Belgium kani ka liang jang ka France kala nang keu palat leng bau Mbappe bat shiphongut ki weipat uniu khlor ba paunam udang long u khle khubon rei saudong jong u ka shong klem dala ban yakren baka kenhon ka bajeliu tam bat ka bapura tam kabarang sa ka ni ka lempung yela kai perthai ki nong job house nam aja khat pramanta kila poi sha kardan bandrung sha ka semi final ka Les Blues ka lasdang ban khamduna kum ki nong yakhun bat khamlong kum ka kenhon ka baboro ki weipat ki persyang ban kem ka Morocco ka la poi da ka bara ka jingkermen jang ka wei ka doba sa shisin South nam hadin bakila long ka jai benreu Afrika ka benengkong ban poi sa ka semi final jang ka FIFA World Cup kila penlong sa ka weipat ka jinga khun ka ba sa jingkan mau da ka ba penlim ya ka Netherlands haki penalty shoban penrem no ka Canada bat khaddu kala syarem no pat haka France haka jinga khun bandrung sa ka kerdan semi final badru hakani ka World Cup ngilaban I bo Kylian Mbappe ulolong utaw klor shisha jang ka World Cup haka ba ka goal bat ka assist jang u Persya ka Morocco kala puanra sa ka jing poi hadu khatway tli ki goal bat assist haki hinreu tli ki jing yakun jang ka France how new snem arja punreu hakani ka World Cup hakaba ula thep ar goal Persya ka Senegal ar goal Persya ka Iraq ar tli ka assist Persya ka Norway ar tli ka goal Persya ka Sweden ka way ka goal Persya ka Paraguay bat ka way ka goal bat ka way ka assist Persya ka Morocco kabalapan iru ba kala bandan kata ka jingjob jang u ya ka Ballon d'Or anda ka France kan la ban khur ya ka nam job jang ka FIFA World Cup baru Mbappe ar phausin ula le kai ha ka FIFA World Cup bat hakani ka ar phausin ula thep ar phautli ki kol jang u ha ka ni ka lempung baru udan tang shikol hadin jong Lionel Messi ubadan ar phautli ka kol ubadai utau babat ya ka rekod hadu menta baru Mbappe udang dan ar punyau snem kata udang la ban ya khun shu nang ni shakman Henry laban ipat ban nakaliang jong manager jang ka Morocco u Muhammad Auhabi ulaong ba kidan ki player ki ba klem le ka isu namar ba kadan ka handball Henry ha ka por pe shisha ikop ba kadai shisha kata ka handball Henry ulaong pat ngam tip pat lada kadai ban khot ni ngam tip shu ngam dan jingmut jimpar khat Henry ulaong pat ba ka bakut pat kadai kata ka jing le kai marway bat ka bor ka ba pen I do Kylian Mbappe ka ba la ban thep ya ka goal